Hero try perlu mengai Eminem Myrchiang sesian pat ngapdiang subai pi syakan di YouTube channel kajing pentemai. Hadi kelembat perlu biar jangan ada kajing komen sisa bangala banwan banyo banyasan kaktin kajong blay syapi webiwe. Ti hadi kelembat syabin puli kaktin kajong blay tu pendam klik kajongi kendiat ha kajing duai. Au blay paji paham ding. Hanya kelembat try keran ai keburam kajing ro syame gai ngo ime try keran iki baro ki mamlale na ka banta ka jangi wepiwe hanya kelembat try keran don kala bani wepiwe we pulik tin ka jong me ta hinga jing na ka jing start jing story jing phang klam bangin la try keran banbu iki ha jing long jim jim mamala ka ski but impenan kam iki jing long jim mamala ka ski a try keran ngadwai so map iki pop kilat kang ka jongi mekne baro i pan ngi dan tam jisu amen. Buy one, get one free. Habangi le cegi shopping mall. Buon ki product ke bangi i baki jo ai. Buy one, get one free. Ti haka jo karukom perlu bi janga. Mangiru habangi react aka yo aka free. Ti hatu pelaju pet binia bha ba haba pidan aka negative thoughts ki ba one haka jeng berjep khat ka jong pi ju yo ki freebies rengkat bat ki. Hang ni ilaban i ba Ladangi yo ya ka jing bisni jealousy ni yo ya ka jing kथा khle rengkat bat ka te habangi don ya ka jing dom anger yo ro ya ka acidity kini ki iki baro ki rengkat lang bat ka health ka jongi UVP we te ki ong ru ba ladang hi isi yano ni yo ro ya ka ulcer baladang shem ka stress ni yo ro ya ka high blood pressure te ladangi pet perlo be jongai kini ki iki baro ki kta ya ka koi ka khya ka jongi ki kta ya ka imlang salang ru ka jongi ti to ngine perkat bha balada ibu ek ta ki negative thoughts ha ka im ka jongi ke e kan jayangi ti ha ka we pat kalyang balada ibu ek ki positive thoughts ha ka im ka jongi ke e pat ngin yo ti ki positive thoughts ki ba ladangi don ka dei kum ka jing shania trust in yo ka friendship ka jing long lok ka ba klan ti ladangi nget bat kongo yo blei yo ya ka jing pen em ti kini ki baro yo free kata ka da ka jing ia ka jong blay yangi wepi we kakten ka jong blay shaki rom kalnok ban re ru hat ba ar fulai ka ong namar ka bainong ka pop ka long ka jing yap henry ka jing ia ka jong blay ka long ka jing em bam jikun da ukris jisu uba utrai jongi ti perkhat bha parlo ke ka ba phi kwa ban thiet ka jing jet ka de tang ka jong phi hi marwei bat ke ka ba phi phin yo kaliang pan kaparlo be jonga kaktin ka jong ble hani kala ong ba ka bainong jong ka pop ka de ka jing yam ki bangi ni le kalong katkum kamon ka jongi ladangi le ni jet ka pop indio ya ka jing yam la dangi jet ya uji su indio ya ka jing yam ka babam jukun te parlo be jonga ka jing jet ka de ka jonga ba ka jong phi la ni jet je ki negative thoughts ni yo ru ya ki jing pang ka jing stom ha po jongi baladangi jet ya ki positive thoughts yo ru ya ka jing men ba ka jing sok